Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa ka Meghalaya Cuisine Channel. Ko paralok, mynta ka sngi nga mut pyni ïa phi ïa ka recipe kumno ban shet ïa ka doh snier masi. Bun na pdeng jong ngi ngi ju bang bha ban bam ïa ka doh snier masi. Lada nga poi sha ïew sha hat, khamtam lei ha ka por ba shit sngi, nga ju shong rieh tngen ha dukan ban pan ïa ka doh snier masi. Namar nga da sngewhun shisha ban bam ïa kane ka doh. Lada phi ruh phi bang ban bam ïa kane ka doh, sngewbha ban comment. Bad khlem da pynlut ïa ka por jong phi, to ngan sdang noh ïa ka rukom shet. Ngan phong noh ïa kane ka doh, nga pyndonkam 1 kilo shiteng. Kane ka dei ka doh tawel, bad kumjuh ruh ka doh snier. Ngan ap ba kan thnam kumba 20 minit. Nga leh kumne khnang ba ki jaboh jaban kiba don ha kane ka doh kan sa khuid. Namar ngi pynthnam ïa ka ha ka um syaid. Nangta ngin sa sait da ka um pjah. Paralok, teng teng lada phi shet ïa ka doh, phi sngewthuh ne em ba ka long shyiap, ka long phrew phrew? Ka long kumta namar ba ki don ki shyiap kiba sahkut ha kane ka doh. Bad lada phi sait kumne, phi dei ban shu tong beit ïa ki doh. Bad dei ban sait noh da ka um pjah hadien ba ka la dep thnam bha. Nga la dep sait ïa ka doh, nangta nga la ot pynrit. Hangne ngan pyndonkam ar tylli ki piat, uwei rynsun, hynriew tylli ki sohmynken, shi shamoit sohmarit bad shiteng ïa u syieng. Nga la ot heh ïa uwei u piat. Ïa kine ki jingdonkam baroh kiba nga la jer kyrteng nga la buh ha ka description. Phi lah ban peit ïa ka. Nga la pynkhluit lypa ïa ka cooker bad mynta nga la ai umphniang. Nga la sdih ïa kine ki piat kiba nga la dep ot heh. Nga la sdih lang ïa ka bad ki piat, rynsun, sohmarit bad sohmynken ba la dep tylliat. Nga la ber sa ïa u shynrai. Nga pyndonkam ruh ïa ka red chilli powder. Kane ka red chilli powder ka ïarap ban ai rong saw bad ka pyni bang ïa ka doh. Ngan sdih noh ïa kine ki doh snier masi. Ngan ber noh shi shamoit kamluh. Ngan tap noh malu mala, ngan ym tap skhem. Ngan shu ailad ba kan ih. Ngan weng noh ïa ka jingtap bad ngan peit. Phi ïohi ka um ka la mih hi da lade. Phi tip balei ka long kumne? Namar ha ka por ba nga sait ïa ka doh, ka doh ka jhieh bad lada phi shet ka um ka mih hi na ka doh. Ngan ber noh ïa u jira bad dhania powder. Kane ka masla ka dei kaba ngi shet hi bad ngi shna hi ha ïing. Lada phim nang ban shna ïa kane ka masla ruh wat nym khuslai. Phi lah ban ai da ka dhania bad jira powder kaba phi ïoh ha ka packet. Bad lada phim smat ban bam masala, te wat nym ai ki masla, shu ai noh tang ki piat, rynsun, syieng bad sohmynken. Phi la ïohi ka la sdang ing, te mynta ngan ai noh um shi mok. Ngan tap skhem noh ïa ka cooker bad ngan ap haduh ba kan da pah hynñiew sien. Ngam nym pyni lut ka video ha ka por ba ka pah namar phin sa thait ban peit. Ka jingshet jong nga ka la ih bad ka la ih bang bha. Lada phi kthar ruh phin da sngewhun shisha. Ka jingshoh jingber ruh ka la rung bha hapoh kane ka doh. Bad phi ïohi kine ki shyieng sohmynken. Nga te nga bang bha ban bam sad. Lada phi ruh phi bang ban bam sad kum ma nga, phi lah ban ai sohmynken kham bun. Bad kito ki bym lah ban bam sohmynken pat, dei ban pynduna noh ïa u sohmynrit bad sohmynken. Lada phi itynnad ïa kane ka video jingshet jong nga, sngewbha ban ai like bad kumjuh ruh ban share ïa ki paralok parajor jong phi. Bad wat nym klet ban subscribe. Khublei shibun.